Menteri ki kampoye ka Sarkar India Amit Shah ula kitbok ke Menteri Rangba ukon ke sangma hakani kasngi ba ula shimti banyalam ya ka Sarkar bathamai jo ka Meghalaya. Ula ong ba ukermen bat ngitskem ba ka Sarkar haka jingalam jong u kan ai ka jingshakri ban penkio ya ka roi ka pa jong ki pat ba ka Meghalaya. Menteri Rangba ka Sikkim Prem Singh Tamang Golei haka kerteng jo ki pat ba ka te ka jila ula pha ka jing kitbok bakamen ya Menteri Rangba ka Meghalaya ukon ke sangma ubala shimti ya kaban yalam ya ka Sarkar bathamai MDA2 haka sin ka baar menta kasngi nyau tare kuleber ula kitbok ya Menteri Rangba ukon ke sangma bo unang yo bor ban syakri ki pat ba ka Meghalaya kar badan ka mensim ai tilut jengu